ki wen ka stadium barok kawai ba urlong ka jingtrang kinong kersan jong ka Barcelona klem uduran bat Ronaldo mat nam ya khat ka Al Nassr ha ka jingala kai jong ka AFC Champions League nga pedang sking ba ye pe ki para lok ki bajus ngau tenan ban pe ki video ha ka nei ka channel ka jing kerpa ye kito ki bompat da ban subscribe la da pisngau tenan ye ki video ha ka nei ka channel sing ba ban ai jing kersan da ka fin share like bat kham tam ban subscribe ha ka jingala kai jong ka La Liga ha pedang ka Barcelona persya ye ka Rayo Vallecano ha ka nei ka jingala kai ka dai ka jingala kai ka ba ka Barcelona ka ha ban rai la kan kiu ne em shka kerdan ka banengkong la ne kan ne byang ha ka ju ka kerdan ka ba ka la judon bat kum joro dai ha ka ne hi ka jingala kai ka ba pen khi bat ka ba pen dik dik men sen ye kinong kersan jeng ka klub Barcelona ha ka ba ka men sen ka jing thrang bat ka jing angnon ka yai kersoi hapo jongki ba ka Barcelona ka ba ki ik bat ka ba ki kersan kan sakiu no shka kerdan ka ba ha khile do jong ka me ye kan pon ha ba phai pat shika ne ka jingala kai kum ba la batai ha ka video ka ba la dab ba ha ka ne ka jingala kai la ban long ka jingala kai ka ba itnat ba ka ba shang shit ba kham tam ka jingala kai ka long ka jingala kai ka ba ya khat ba ha do kata kum ta hero ka jingala kai ka long shisha ka jingala kai ka ba da itnat ba ha ka ba baro artli ki kan hun ki persangkat bala ban ye le tenge ha ka ne ka jingala kai khnang bakin yo ban pen khi ya ka jar Henry jaj baka Barcelona kadai ka klub ka ba khlain bor ka tam hadu %, ya ka Rayo Vallecano ha ka rukom ya le kai ha ka ba ka Barcelona kala yo hadu Henry peu ka possession kat ba ka Rayo Vallecano pat ka yo tang sao peu kum ta hap deng ka chinge khun ka ba itnan bat ka ba shang shit ba hadu kata dai ha ka minute ka ba ar peu hunyau ka Barcelona kala yo ka penalty ha ka ne ka chinge le kai haden ba upatises jong ka Rayo Vallecano ulapatan yaw Inigo Martinez jong ka Barcelona hapo jong ke area goal haka ba referee ula hak ban check da ka VAR bat ula syam penban baka dei ke penalty bat ya ka ne ke penalty la shoot ya ka da Lewandowski haka ba ula shoot ke penalty ka ba itnat ba haka ne ke chingela kai da ka ba ka ball kala lei del tiak ha udeng goal bat jelang kalarung syapo jong ka goal ka bala penlang sendon ia ka stadium hi barok kawai bahkan ki event hipok deka jing shot kemen kinong kersan jong ka klub Barcelona haden juga ni ka kol ka jingela kai kadang long hi ka jingela kai ka ba itnan bat dei ha ke minute ka balai peu ula men yamal ula jan ban yo tap kol pen ban ya ka ne ka ball ka ba ula shoot le yo ban kerda ya ka da urang up kol jong ka Rayo Vallecano bat tangkat to kan ne por haden kan ne kata ha ke minute ka balai peu hnyau ka Rayo Vallecano kala jan banyo tap gol Henry penban deka jing trem urang up gol jong ka Barcelona ulayo banyada naga jing sha tap hakane ka jing elai kai ka dalong shisha ka jing elai kai ka ba itnat ba bat ka bala ban penhun ye ki khamat jong kinong pai hapo jong ka stadium bat kum joro azat lak jong ka partai haka ba dai haka minute ka basa phulai ka Rayo Vallecano kala pen kemen khendian ye kinong kersan jong ka pat kum joro ya kito ki bom kwa ba ka Barcelona kan penher kerdan ya ki arteli ki Madrid haka me ye kan pon daka ba haka ne ka minute ka Rayo Vallecano kala yo ban pen khi ya ka jar pen ban la the umpja ya ka jing kemen jongki ba ka ne ka kol ka dai pen ban daka offside bat dai haka minute ka ba nyu peu udani almo jong ka Barcelona ula jan yo ban thap kol haka ba ula la ban pen shot sure ya kirang update jong ka klub Rayo Vallecano hapo area goal Henry Donbok urang up goal jong ka Rayo Vallecano ula kloy banyada na ka jing shot tap haka ne ka jingela kai ha udani almo bat hado bandakot ka jingela kai ka Rayo Vallecano kam shemla sho ban pen phai ya ka ni ka chikol jong ka Barcelona haka ba ka Barcelona kalala ban pen lem ya ka haka ne ka jingela kai da chikol lanon bat leng ba ka ne ka nam jom ka jing thrang kinong kersan ka Barcelona kala urlong shisha haka ba ka Barcelona kala kiu hijon shega kerdan ka ba khale do jong ka me ye khan pon da ka ba yo san thawai pon na ki arpo sao tali ki jing la kai haka ba ka le rengkat pon bat ka Real Madrid ka badon haka kerdan ka ba ar bat ka tam da chi pon ya ka Atletico Madrid ka badon haka kerdan ka balai ha ba phai pat shiga jing la kai
haka AFC Champions League hapadan ka kanhun jong Ronaldo kata ka Al Nassr Persia ay ka Persi Polis haka ne ka cingelakai ka Al Nassr kaliyakai klem dan lang Ronaldo bat uduran urang ngelakai uba kadang sudah bansoy bat haka ne ka cingelakai ka Al Nassr kalamat ya ka namekai hado bandakut ka cingelakai klem dan bala ban penki ya ka jar Kublai Shibon ya piki para lo ki bojus ngotenan ban pe ki video haka ne ka channel ngin skendopat haka we ke video Kublai Shibon